Haka jinglet ya simbenta jongga kong Rona Kamdet kepada ke MDC jongga nongpo constituency haka jinglet niam syap sajer henin gesngi halau gentang jongga right nongleng do kabahap apo ke nongpo leadership eleka Riboy district kalau ong bagadon ya ke jing angnut babaro ke jing syat bat ke leniam le rukom jongga negaraj kindon da ke jing tho haka rukom kabadai kenang bagi longdin kinom baklah karkom syat karkom ruai karukom penun kam ye ki jan bat kitiar habashat tenrai karkom tem ye ki jing tem tenrai bat kumta terter da ka bakal bu ye ki jing kentu ye ki nong yal maraj bandon ka jing lumlang ye ki jing hikai ban sena ha ka wei ka thop lane bandon ka kot hikai kenang bagi rukom hikai uman barim kinom ja habawan ka peteng ka babon namar bakarat ka jumi ka de karat khat arling do nangik scam bangin bu ya ka bu bet bu renti ya ka haga jing tho ni ong ya ka hapo district council ka codification kamdei ka bani lechna an mai mga badi barit ni ya kren na kapor sa kapor ngasdang mga ya kane ka an lech chau bhoi ka chogi i barit i butin ya kane la penrung ya ka den rei ngamut ban ong ba kamdei ka ba mangi lechna an den rei ni lech ban pen scam ya kariti ka dustur ka bamangi ki nong boy chane nadu ki raj khat arlen do adu ki raj nong lu di jong yang the adu ki raj mathan ni practice ka jo kar kom practice ka bade kata ka reform chau boy de ka e ka banga mot ban ong hang ne pade ka ba kinje ki jing shat ki jong i baro ka jing pelong ka jong i ha ka ni ka chat saje ngataranya lembak laban ong baladang isu ya syap dalam debu jingtho dah kabang isu ya thuk tin ya ki kun ki para ki persa ke jongi katno ki la ban bat ladang yen jin ka labu ya ki haga jingtho ladang yen story ki da ka wei ka kenjakot lane kar kom jong ka codification jong ka rat khat arling do ki pateng ki jongi ki banwan ki ne ki hep ki baret ki jongi kin nombak lasu ya kan dia kasyat khat arling do ka jungi lane kan dia jing syat saja ngadang yo srol menta ka por ba ulung do jungi ai jing kren u ong ba la churi ban but ya ka kenya ka kriang kalong ya jing sisya badai retang kan dia ka khat arling do ka jungi ba marla chu ba but ya kan dia ka kenya ka kriang wat ki wei kiri kiraj ru ngatharai ki la chiam jing e ban but thik ya kata kakenya ka kriam kun balik kita kinan barim ki chom i ha ki por balalek no dan renya ai pat ka jing ya ro ka bakar pang ya kinong ya lamrat ki chom i ya ulun do ujong i rengkat dat ki longsan ki mansan ki bala kenjo ya neu mau mer u bakhat niau kapo kane ka jing syat saja da kane ka jing syat saja nga ikenat adu kata-kata bat siu yo mensiem babaro ini ki chnong ki bahap ani gapo karat khat arlen do lada baklar nga yawan tidak po mau ringkang nang te na po korstep ka bahap ani karat khat arlong lendo na po mau jong na po chnong baro bat itnat pelat bahani ya dap lut ibaro bat kilong tmei bat kilong kwa baki kini baki kon samla itnat iki kon samla baya sem jeng sem riki kum baya sem banga Henry yariam ki da kan dikariam tenrai ke chongi akan digasni dan ngangaso ban kentu yang hilang baro hamne ya kinong ya lamrai ba imat haka chap sajer i kabanwan pat la dalong ka bakat pra nangis kem bangin wan da ka jingriam ka bapura la da de kilong kme la da de di iki kente bangin wan da ka jingriam ka bapura jong ka riam khat arling do bat kumju ru kirang ba bangin wan da ka jingriam kenang bakan itenat da kaban tentok lemang ne diak wan on sewi e pator jungi bede cerman ru la riam da kariam jing riam khareng mo ka kutte kangpa imat aka chap sajer te kan itenat cibun la da riam na e da kan de ka jing riam chi nga e menne de ka tu ka patoi jong gini ki khat arleng do ya riam ge menne la kwa ma ban ya shen gur lang babat ki e kan ni de kan long le se ka jing sedang ngindang penjam nai ya ka na ka poros ya ka por dengan nak kalian ke jonga hot ibarat balajit in sakilang balagas kim MDC te jenjar pelat la ong kelaya ong ban ong ba ka district council kalong ban penne ya kiriti kidustur ban penne kamut day bandon ban yara financially kajing yara pisa
state kum kan nega sen ko jongi ten kum kan nong ni khmat le ran dan te kan neru le ran kala jot rathai ba to na kaliang ko jonga kap ka bala ngan persyang banwat kilat kilanti Kini kide kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanong Po Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway lai arnot sau pra sansau. Lane pra lainyo arnyo sawar driunyo. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pranyo laiwei kendai ndruiwei arnyo lai